Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization hito haga katlay ter gurumpang araja apon riu kala lej banya kendu yo BDR Tiwari IAS Chief Electoral Officer Sarkar Jilla hakabaya day bagajingkmi banya halor ka Special Intensive Revision SIR kaban pentrai kam da ke Election Commission of India. Habakran sikilat patay kubor na kaliang uba donbok dekar u Presiden ulaong. Bana kaliang kaseng kala ay jingmut baka sarkar kamday ban pediang daka adhar card na unu ubriyo ban apply ya ka epic namar kani kebu jingma ya ka jingyo long trash nong ki mender ha kani ka jella. Nalor kata ulaong ru baka long badan kam ban shim yaw snam khat khandai spa handru pon rio kum ka base ya ban usnam khat khandai spa nyup we kum ka cut off ya ban pendu ya ki menderi na ka jingyo tap vote ha kani ka jella ha ka ban nakal yang CEO ulaong baka ni ka di kamat ka bakongsan bat patla ban ong ie tem ta singi lawan air ka dorkas ba ya kani ha kani ka dorkas ni la kuntu yu ba kabnengkong kat kumki point ke ba ngila ya kran ka dei halor ba umdei ban pidiang do adhar card namar yo adhar card la ban yo nu nong Bangladesh bo wan chani la ne nu patu phareng ru hang ne hapo ka jela jungi donong badan ya adhar card tela da pendon kam da adhar card ban yo ya kata ka epic kabu jingma ya ka jingwan rung mendet bat ni tau Bangladeshi bat kiwe hane ka po jela jungi man long trash nong lengba ka epic Berkebaar ngilai ka suggestion baki day ban page ya kan ka badai ban ailat ban syaru ban pendon kam de ki sernat jongki dorbar raj dorbar hima ke dorbar snong ki dorbar kur kenang ba plai hi ba kejing dawa ke jungi ka de ka cut off hi na do snem khat knais pan rio kaba kat kum ketuka asamakot tangam da batai sei jalan than ye kata ka asamakot ka kren no pung ndrei isim bet nadu ketuka por namar ba hadu ketuka por ni yo ka wei ka red petition ki ka batho dei ba MN majau bam kwa en war blai ba de ban pentri kam ye ketuka asamakot ye kata ka cut of year nadu 1966 January tangi ngisngo ba kajingla ikan ika special intensive revision kadai benda thik khanang banla banda kerthap namar bangi ngi don tang kumba lai pholak hendrei mender ba don hapo jela jungi bamla ban identify ban bamla ban detect ula bon bha don kumno arpsan persen udon be hangni hapo ka jela jungi nakata ka lai pholak te hakani ka jingi ekran nakaliang jong CEO la ong ba kadai ka sensitive matter bat unsapha ru sapo ka sarkar kami ka badi page ka badi kami ya kan ka election commission pat nang tu kin sapentip pat yangi ya ka ai ka ba kin dei ban dang ya kren shu namar ba ngi sokha kum ko bai na ki pressure group habe ya dei ya ka jing wandung kertep ki banamar khamtam philai na ka por ka jing wandung mender hang ni pendon kam diki kin thai ka se jungi ban yo ya kata ka sernot yu kila penlong da kata ka wei ka atiar wan sene sapo ke jela ke jungi kumi kita takadang ngisong kya ngi wan hane bangin ai ya kata ka suggestion ana ka jingkentu ya ka office jong chief electoral officer tan ulaong ba kani ka sensitive matter but u klem kren ere phang ba kata ba ka ya tungko ka an gini kita nomor ba ngala kut ya ka kat kum asama kot but ngi de ben tip but kipabar ge de ben tip kani ka schedule area kumikino de banai but kumikino kundum de banai te wat sarkar India ru lingba kinu kita ki historical unique dokumen songi ka ban pej bene but kamla ar ban subong ba ban ya ya kata ka customary ka language pat ka practice namari ka jela mekhalia hi seng nadu ka naispa new part ban preserve ya ka kentien ka thalit pat ya kata ka unique culture ka bangidon ha ka region kabakon thop yakini ki lai jet bandreu ka khazui chantia bat garo habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bhak, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.